Ka Hinyau Trap Youth Council haka arpu pratering ujeliau kelara plakat ban pelong ya ka jigyaki ka bajai-jai ha pelau ka state convention Shillong ban petpau ka jig persya ya ka tanat Meghalaya Tourism Development Corporation Limited halor ka jig thukam ya upuran jamdas kum u Chief General Manager jaka Meghalaya Tourism Development Corporation Ltd wat hadian ba ula Shangthan kat badang yat kadi ka jigyaki u chairman jaka MTDC uba Shanbor Shulai bat u managing director uba Cyril V Diengdo kilakot yakren yakinong yalam jaka sang HYC hadian ka jigyakren u general secretary ka HYC u Roy Kupar Sedram habayakren chakilat pathai kubor ulaong badaka liang jong u chairman bat u managing director ka MTDC kilapen syai halor ka jigpen jalan thukam ya upuran jendas kum u chief general manager wat hadian ba ula Shangthan kadai badan ka model code of conduct hindrai kadi ka jigpen jalan thukam ya udas kadai tang hadu driu benai hadian bakut ya kata ka driu benai ke MTDC kan sakot thap kam no Shu uba Roy ulaong badaka liang jo kaseng kan up ya kata ka Andrew Benai lada ka MTDC kadang penjalan thukam ya upuran jendas kan sa syempat daki wei kisian jam namar ki khon sabla ka jela keyboard ki ba omdot kam dan jam ting mentar sengi hangni apo state convention center ngilawan haringkat ki dekhot jong kaseng kumbasias pangut banwan ban penpau ya kajing persyak kajong ni lada ka MTDC kasyem ya kanu karai ban extend ya ka service yang ni ubri bala Shangthan tiadin katuk ani por bangilaya Shong ni syua bakan sedang ka board meeting ngilayo kajing khot nakaliang jong chairman jong ka MTDC haringkat UMD lan managing director uba Sanbor Shulai kum chairman jong ka MTDC bat uba Cyril Diengdo IAS kum utau managing director kilakot ikinong ilam jong kaseng hapo kamera trikam jong chairman ban yakren halor kani amat jing dawa ka jongi haka jing yakren nakaliam jong kaseng ngilapan pau da ka basai bangin sunguk tenat yang kani ka jingle jong ka MTDC but ngim kwa ba kani ka practice lani ka jingle jong kini ki office trikam ki ba fair la kalong ka MTDC lani la kalong hang nong nuru bakin shu extend ka service jong ki bri ka Shangthan lani ki officer ki ba Shangthan dan nakaliam jong kini ki he jong ka MTDC kilakren hangi da ka basai ba kadaw ba kila extend ka service hindi ba extend ka service ndre kila ailat yung ni ubri ubun tres andriu tili ki banay hakato ka por haka life way trip unay balay jong arja arpulay namar baka don kata ka model code of conduct kimla ban khot ya ka advertisement bat ka day year ending bat kidon ki meeting kiba sorkar ka pulong hakini ki banay ki baladem tidon kam yu ubri uban bat ya katukum kata ka post bat kila airu kawi ka jingkular yang ni bahabakot jong kani ka ndriu benai ka kontrak ka umut hau benai August nakaliang jong ka MTDC kala de banrai ban khot advertisement no ya kani ka post chief general manager ti nakaliang jong kaseng ngila penpau da ka basai baka MTDC kali ban khot ya ka advertisement bat makiru baru arnut ki he jong ka MTDC nadu uba Sanbor Shulai adu uba Cyril Diengdo kila de ban pentip yang ni baka MTDC kala de banrai ban hot no ka application but kinu ki pun samla jo kajai pendriu ne manu ki balong eligible tani ki bala ban bat ikani kam kin la ban apply ti kata ka diga jingi kren abai dei bat ki noilam lani ki nokit kam jo MTDC bat ngila kren udah ka basai ka jingwan ka jongi mentang singi hang ni kalong ban penpau bakani ka board of directors ka banlong mentang singi yo ka sim kanu ka raipat ban extend ka service ne ban extend ka contractual period jong new brio palat ya katakan riu benai ngi persyak jur lo kata te nakaliang ka jongki gilaong baka nomdon ka bakum kata karai bat nakaliang jong ka MTDC hi glade ban rai ban khot ya ka application lane ban khot ya kinu gibri ki balak ban tre kum kita ki chief general manager ki jingkular ki jongki kalau urlong in up ya kapor tang bakan kut kata contractual period hapo riu benai pembut hadu benai August bal ada ka MTDC pat kali kam kal lane kini kinoilam kim ken kori kita ki jingkular ki balai kular lani ki balak clay mak jongi nak kalian jong kaseng ngin salek bat ya kai kebedon kam tingim don ni mentang kaseng ngilawan hang ni ngilapan pau ka jing persyak ka jongi bat ngisung komen ba kani ka jingwan ka jongi le si kala along ka jing yo nong ya khamtam e kun samla jo ka jai benriu ba apo MTDC le si nam tak post chief general manager kini ki banai ki bansawan kin sakhot ya ka advertisement bat makiru baro kin la banapla